Kaseng Khasi Student Union lengam hendeng brei area unit manha ka sautre gujeliu arjar arpau kalalej ban pej ke jinglong jengman jong ka United Bank of India Shalang branch bad ha ka te sengi kaseng kalalab bagi pajba balej dan kam ha ka te bank kim shim labor rinti igi jing tha jong ka sarkar kum ka bapan ye jingai iwe lani ka social distancing kum juru bandangi gi mas usamla stelius rongren president ka KSU hendeng brei area unit ulai thu bah ka te sengi kaseng kalalab bagi pajba ki balej dan kam ha ka te bank kila yang lembrum bat kane kala penlong ginong ilam jong kaseng bagi haban penbej hi ka jaka yang lain bat ban persngo thuru iki pajba bagi dei ban borinti igi jing tha jong ka tanat koi ka khia khnang ban lain na ka jing sapriang uni khunyang jing pang uba hadu mentahi dan dawa bala ban penkoi hakju ko por kaseng kala kenturu i bor shnong badi ka tanat pulit bakan shim khia halor kane ka banta nakliang jing kaseng menta sal terjliu arjar po lalai ban inspect ya ka jinglong jingman jaka United Bank of India Shalang branch ri habang poi hak te jaka ngilap temban ye kibri bukan show pisa bat sei pisa hak te bang kim sum labut renti ya ka guideline ka baka sarkar bat nak health department kilap tha iki kim sum don kata ka social distance te ri nak liang jeng kaseng ngilap penbik renti bat ngila penyang lain ru ikipajba kibasai bat sopsha hak te bang habang ngilap bagi pajba hak tay ban kunsyaw ban say pisa hak tay bang kim sumdon ba peni bat ban yarap iki ban penyang lain te ray nak liang jeng kaseng ni kenturu khantam ya ka police department bat iki soda jong kasnong ban simkha halor katay kabanta namar hadu mentam ni kane ka khlam ka covid-19 ka mangitip ka purstat ba lajan habaro kari jong ka perthai bat haduk kane ka klipmat kampadon kanu ka vaksin lani kata ka dawai kapala ban penkoi kane ka knyang jepang te seksin nakaling jo kaseng kentujur ya ka police department ba ka bor jo kasnong ba simcha halor katai